Baroh shi katta ngi mon hangne. Ngim kwah ban ïathuh palat, phi la ïadon la ka jong ka seng, phi la ïaid kumto. Hynrei mynta namar ba ngi ba ka jingeh jong ka sorkar ka long palat, ma wat ki ba ïaid tyrwa ruh ki khang. Ngi wan ïa kita mynta. Office ki ong ba ki la wan, ong ba wan ba Ardent, ong ba kim shah. Mana ni? Suem sem de la lai. Ong no ba Ardent ni. Ong ba nang fly ïa beit, tyrwa beit, ïa la ka jong, ka jingbylla, ka jingkitnong.